Uwe usam larang ba Naribhoi district ya ubalatip kerteng kumuba Albert Maring ubade unong shnong jongka shnong umdap dumu uba jukren ba halor kikam ki baide bat ka imlang ka salang lengba ki artikel ki ba ujutho lengba ki kot khubor nadu ki por ki ba kham menchua bat hadu kini kisngi ki ba menta hagane kasin ka ba menta ru une usam larang ba ulami biang syakmat ban keren halor kikam kiba yade bat ka imlang ka salang ka ba uneu rang ba ukren da ka baong bangim de ban sngew lerang ban tre ya kano ka kam namar kano ka kam ne jingtre ka ba pen im khaw yangi ka de ka kam ka ba don burom Henry Bunsin ngila super khat be tang ka kam ka ba suk bat ka ba he tulop ngisngew lerang ya kikam kiba rit baria ha baong ka kam ka kentup nadu ka kam rep ka thung ka tep ka bela ka kitnong ka syokmau Katre karkhana, dijingdi, sujuti, kapsnyu, trei mistri, shnajing shna, bat shibun kiwe, light no katu katok, kabale ya kakam balong beain, persya ya ka imlang ka salang, bat kiwe. Tongin ya sengap kendiat ya ka ba uneu samlarang ba, ukren syakipaj ba ka jela. Kublay ya kibaro, kibapek ya ka porno. Ngadew Albert Maring. Way na kinong siyong po ka jela. Bat kung way nagi nongtho artikel bala judan benta halor kimat ki isu bakar haki imlang nasal ngimdai ban sngularan bentrei ya kano kakam namar kano kakam kabapen im khaw ini kedai kakam kebadan buram hanrai bunsin ngila super khat ba tang ya kita kikam kibasuk bat kikam kibahet tulok ngisngularan ngisngpo bentrei ya kikam kibarit baria habuang kakam kekentuk nadu karep karyang katung katap kabela kakitnong katrai misteri katrai karkhana sujuti kapsnyu dijingti shnajing shna bat shibun kiwe light no katu katop kabale ya kikam balong bian persya hakim lang kesal balai ki parjala kinongwe ki jeleng ki wan man kasni syakane ka jala jung namar ki yui maka kambala kalat ka majek po kebun kat ba mangipat ngis ngularan ngi kenpo ngi ong ba ki dei ki jat kam po bunsin barabar in ka kam ka dei badon burom dei mangi ki ba penpo ha ki jingmut jing berkat jing bat ken mau abangi trei hok ya kano ka kam hi kan saay buram ini hagaway kasi lambakan ya program ngakhat ngawer bat kajing ketu ya ki parado parasnam hapo kabri jomo hanyo trap tongin long ki ba imsni ki ba kloy bentrei ya kano kakam klam dadon kano ka kisungpo kenang bangin long ki babit ke babiang kenang bangin laj na kajing kerdu bat kajing duk tasam tanggi ne kumpin kublai sebut